Please share, like, and subscribe. Kaba isang sod shu iya ka hakata kasi ka ukpa la jong. Ukpa jong ka uladap sau perusan snem karta. Upen long ya ka jing kawai ba ban pendan burom ya kata kasi krau jong u. Kita kisniu jing long arngut kila lek babreu ya lade da kiriam kibej barem dor. Kijing deng da kik siar bat mau kordor bat kijing ta jing pen ki basma ubi kalu ki mai pade ringkat kijan serdab kamnut ban mi ban pau yalde syaki pajba kaburi yalade ha kabaya rap ban pensat bat thansnyu bat penbej ya kijan kineb kisniu jinglong nang ta pak syakamra kling jing kling a kabapli kat kata kejing hui hui kasyat ka kemen kasnuba kasnumiat kam yolat panyadon mentalem nalor bakade kesngi kha ukpa lajong hadin lalej lut unong bambaro bat kaperthei kamariang kalakeng jajar maka pade kadem hikhui bat penkuj ya kita kijing kling henry kamla wat hadu senyaru hakasngi kebabut pat ukpa kekemina pat arngut kisniu jinglong kia lej kai suwari keleng sodong kalu kimai kumju hi kaya le ban pendap ya kita kijing kling henry kabapli balat haj kala shuye thia habasyong endala jan sep kasngi kakendit bat kasnusi bakam la shu ban pendap ya kita kijing kling haba kapej ya kita kitiar pade kadap da kejing lingo ba kila khuj lut phar nadu katei kisngi kalayo ban syong aram yalade kisngi jong kajing sha jencar bat sha ban ben kila stang ban kudno kisngi jong kajing suk bat kajing kemen kila poi kamdon kamshu ban trei haba kamut ban kling ya kitiar kila da khuji kamut ban saj ya kijan kiru kila khuji bat kumju ru haba kamut ban sarying ne ban shat ban tiu kita ki kamru kila deb la kadeb hi kita ki arngut kisniu jinglong kila lingo hi ngan kumno bakala da kloi mun pendab ya ki kam ki jambaro kat kaba ki pha kejing arnut kala nang jur haba ki yu i bakala yo ban syong punjat thaj yalade henry kaba phla shushu kalong ba wat kita kijan serdab kiba kajuk phongru ki kalano sha ki sukti kiba thammai bet kinang penphu penping shushu ya kadut babru jongka haba kalayo ban syong suk syong sain kumne kalanang sengaj nangwan durwandar bat babru shushu haba kala samla bha kala stang ban mi kai lej kai shane shatai kaju su tenat ban lej yaj kai man la kajan mit syarut kawei kawa kabom da cengai na kaying jongka katno kasngu phu mut sngu phu mat haba kala laikti kala laikjat bat yo ban yaj kai pengat kumta kasngu yalade kum kawei pat gabriu henry kasyate hagi jingmut jing perkhat pamanu ken bawan yarap tri kam yaka kala persyang banwat pun kibuj kistat ru kaman labhi namar bagi tiar kitar kijan kinep bat kaying kasem ki khuj la ka khujhi kaba kala banle kalong tang banduai bersungu yau blei ubala the kijing isne yaka